Tôi ruai teng pau kun sim bakut amen. Kasngi sejany hadin kasngi balang birthday. Tôi insya skor tin ke jong try. Kajing pule naik kitab Isia nong tulpa kalanong kabas san pupra kat kot kendai hadu kat sau. Kumta hakot utrai un sajubab. Haparta bat un sati ngadon hangne lada phim le bom hok shu phim kenok snew bat phim tela sang shu lada pi ai pahu kabam ha yau batngan bat bapi pen aram yau pasiem lanot hangta pin sa phalang kum kaching shai ha kaching dum bat kaching yong ngit jong pi kan sakala kum kapor siteng sngi utrai un lam ya pi barabor bat un penhun ya kaching angnut jong pi dai ki ki babha un pen klan ya kishing jong pi bat un sa long kum ka kper kabala ai kum ka poliu ka bom judu pin sa te biang ya ki ying jot ki banadu mendai pin sa te halor kanong rim kabala bun pateng an khot ya pi unong maramot kan ro unong pen phai ying jot lada pikiar bat on pen ken ya ka sabat bat ban on trei ha ka sngi bakhuit ka jonga lada pi nyeu ba ka sabat kalong ka chingmen bat ka sngi ka bakhuit ka jong try kalong ka badon burom lada pi burom ya ka da ka bakiar bat on lejing lej bat ban trei jing trei ne ban on ya lor nikai hangta pin sayo ya ka ching sup how try ba ngan kan tiu burom ya pi hakli du jongkali ngan psa ya pi da kanong pateng ujokom ukpa jong pi naba utrahi ularai kumta kaktin jong try ngi sengu yau blai kasam kawa prabusan iwei handu andreu kajubab pi kalong tohikai yanga atrai yaklenti jong me bangan dup ya ha kaching shisha jong me ko try me la karkhu ya la kari me la pen man bha biang ya ujokop tohikai yanga atrai yaklenti jong me pandup ya ha kalenti kaching shisha jong me mela map ya kijing bomman ki briu jong me mela wengno ya kapap jong ki baro ajubab toika yanga atrai ya klenti jong me babandup ya hakle ha ka jingisha jong me mela ino ya la kijing bitar mela kenno ban bitar sla kajubab toika yanga atrai ya klenti jong me babangandup ya ha ka jingisha jong me tupen man bhabyang ya yangi ablay nong penim jongi wat dom shu yangi kajubab tohika yanga atrai yaklenti jong me babangan dupiat ha kaching shisha jong me hatu mem bitar du yangi hatu men pensa junom ya kaching ingkong jong me tohika yanga atrai yaklenti jong me bat pendup ya ha kaching shisha jong me hatu men pen ki im shu yangi baki briu jong me kindup shat kemen hame kajubab tohika yanga atrai yaklenti jong me babangan dup ya ha kaching sha jong me kajing pule na gospel kat komulukas kal nong kabasan kat khot kapa arpenyo hadu laipo ar hadin kane ujisu ulami shabar bat ulayoi yawei unong lum khajana bakarteng ulebi bosyong ha kaching ha kaying ap khajana bat ulaong ha u tabut yanga ulebi ulayeng joj ula ino kat kabaudon bat ulabut ya u ulebi ula penlong kaching khawai ka bakrau haying jong u nak bentau jisu adon shibun kinong lum khajana bat ki weipat ki briu ki bayasyong bam rengkat bat ki
Dei ki Parsi bat ki start an jong ki lak nyum Persia ya ki sanran ujisu ki ong balei pia bam ya di bat ki kun ki hajan bat ki nong pop ki lak li ujisu la jubab ya ki bakoj ki bakia ki don kam yo nong pan kia Henry tang ki bapangken ngam shem la wan ban khot ya ki bahok bat ban kala ka bamut Henry ya ki bapop ka gospel jong try ka jing ro ya me ko Chris ha ka teng pau kun sem khoi amen